Penyaj sing siem ha ke jingkren berkilat pathai khubor uloong baka district council na du mentakan amsha shu ya kanu kinhun kabanwan yalap khang bam dok masi hapo ka jela UCEM uloong ru bana kalyang ka council kan pha jingtho shaka sorkar jela bat shabaro ki bor penyaj district ba pher hapo ka jela bakim dei ban sha ekum kini ki jaj kinhun bakin batai ya karukom bam jongi ya kan yela rai di district council hadian bawan kawai ka kinhun ka balatip kum ka gwa dwaj sthapana bharat yatra ka balathmu ban wan penlong ya ki jinyalap khang bam do masi ha ka jela ha ka artarik risa aja apusau ka kham persya yakinu nuki kinhon lani kibriyo kibawan ban yalap ban khang bam do masi hangni ko ri jungi dangshen rai I ya kawai ka kinhon ka ba tip kum ka gau patishta ka ba lawan bandrung hangni po jela jungi ban sedang ban yalap ya kani te nakalyang jungi ilapan kre ka jingtho shaka state government babaro ki district administration kin te lakam ya kum kini ki kunhon ni ki breu ki ba wan yalap ya kani ka benta balengi kum ka council ni sudai ban kham ban persya kani PE kanongrim jong district council nadu baka sokar India ka don jingtmu ban petrekam ni ka UCC ru uniform civil code ru dakawai ka jingmut ni ong bang kamlong ban petrekam hang ni po mekalia namar ba ni don shibun kiriti dustur kiba kulong shwa man shwa la hikayengi bat hadu ka kini kisni ni dang bot kita te ladangi phai kani ka jing ya kran habede kani ka jing khang bam do masiru kani ka ba ngimla ban pediang namar ba hakaja bendrio jungi khamtam ya ka bam tenrahi ka ba la ju penan kam la kalong ka do na kiwewe khamtam ka do masi kala de ko na du ndai thai te lada kikin hun ki ba pher kum ka dikin hun ka banga pau mantat ki persyang banwan ban batai no ya ka kambam ka jungi sikan ikan kata te namar ta kadau na kalyang ka Khas Hills Autonomous District Council ni persya jur ya kinu kin hunru ki batmu le si hadir habut banwan ban shim kabu ya ka jinglong kerpang jong kajat bendri hujungi da kalong hakabam kadi da kalong hakakup kasem da kalong hakakendo ka siap kiwe kiba kar jingruspa kari jungi khamtam kajat bendri hujungi kadai hakini kiriti dustur lada persyang ban penbaklano nakal yang jungi ngimban si ban hap ban khang yakum kini kenhun te ngi kransha ba ka rukom bam rukom im rukom sa ka jungi nemdei ban wan ban tukular danu kibana ba hapo ka artikel aspa sosau ar aspa sanway ka belapan ku board ka constitution ba ngin long kerpang kum ka jai benrio tingi ngi kwa ba kani ka jinglong kerpang kan dan ye ne kan naksa si por penamban bagi executive member ba ngin hab ban pha jingtho sarkar ban pinkan mau ya kani namar ba khandai pu pra persen ka jaka po mekhlia ka de po ka siksidu balai ka UCC kamla ban trekam bat mentaru namar ba kadan ka siksidu nila kerpat bat nila kentu ya sarkar India ru bade ban exam dan ban weng no nakani ka jing trekam wat ka UCC ru namar ba kadan ka siksidu te kani ka jing don jo siksidu ka thmu naru usnam khat khandai spa sampuar ban yada kerpang ni ka jinglong kerpang jungi ku bajat pu khasi bat ki wewe ki riulum te ki apo Gentle Hills
bat Garo Hills. Te namar takadaw da kum kini kenhuan ban wan ban batai no ya kan kombam ga jungi. Se ka loke ke bom sultanat. Te kanihi ka penlong ini bang nihap hi ben kemau ke government bang idon ka schedule lapan ku borngi jing lokal bang ku mujak nrio te kum kini ki kenhuan mdai ban wan ban tukelar kamtam habide jing lokal bang riti dustur ke jungi ka jak nrio. Apa ni ya kanihi ku manglakran ngisha nakalyang jungi ka discouncil hi ni persyajul kani strongly oppose yakum kini ki move lani ki jing tmu jong ya leti da ka ban penlong i kata ki jing ya pai ba lani rally lani ra lama kunta namang ngim ngai kunta te kanihi kan DKA ke ba le si ban mensau da ki provoke lani ki tmu be banyak chikmat khamtam ban tuklar DKA ke ba kom im kom bam kejungi kom kajak edukasi la don unde tang menta de ki spas nam kanam de ban long kumni yaki bam kwa kata ka shong hakarai shimet juki henry ki bakwa ban bam ru shong hakarai juki rimde ban dan ka jingkham persya.